Bisa betul ni baru ibu itu ke badan halaki yang kisah ke bayu ini ni kerja syukuri ke jongi ni skem mau beli lakukan kuih pi kamat ke buka ke kia apabila bantu dekat apabila ni skem bantu dekat hanya ban yang mana lambat ni macam kuih beli ni skem apabila ban pek yang ni video halaki yang kisah jongi pas dah kerja ni hanya kapor ni pada berlaku kerja buat apa arspa ni ke teman Kecuali kebal lespak supply nak kebatimai. Saya simpat kebelah serta ni fi way bara. Kan orang idap nak jingso komen nak ba.
Ilapai si kasih sebetan, mentah kalau dari kasih sebetan, kamit ke ban reu. Te hakane kapor ngasimi ne ka lat ban punya subhai pi baro ki ba page lengba kane ko online. Bapila don kat bat ngi nadu ki mit ki banengkong bat kumjur le se dan ban pi ki badang sedang ban page mentah ka jan mit ni punya subha lang pi ru kumju. Te hakane kapor ban sedang ne ka jing sakri ka jongi tong ni pai sa number jing rai ka ba ars pa si pho na ka ba thmai. Kan nomor jing rai ka ba ars pa si pho na ka ba thmai. Tung in dry. Bapa jing bam nang na posan sempat polisi bun dry. Jing dan kat jong me bat ngi we pi we ni kita yogi baladap. Bar kum juru mela la ban pendaran kat yang ngi kat ne kan ngi hakane ka singi ga ban sekri lang yo me hakane ka por bar hane kentar umju ban ngi dry rum na ki para bangai ki jongi ki bapej ya ki bapej lang ba ke online lang bagi phone ki jongki haki yang kisam ki jongki teman nyai don kar barki man ai ki kamer ko kia mat kum juru bakin nang yo ru yang jingir khu kat ba kidang page lang ba ko online haki yang kisam ki jongki teman sun ni khat pat na pat mabri pop jing bara na ba tang jong jisu i doai amen hakane ka par nginam dan ya ka jing roi pedang re sung tenat bangina ban yo ya ka jing roi kerpang bat gajing roi kerpang ban ai hangi hakane kapar idai I susi beli sebetul ni pi baro teng ai ngu shisha ble ni kateo baro shiteo bat kamtam hakane kasi bakoi bakentang ju ble
But haka jungro ka ban ruai haka ni ka janmit ka de Jesus thank you. Ngide ban ai kublei shisha you try namar ba au ladon rengkalang bat ni kene ka tayu jing duai barok tayu ba kamtam ngide ban ai ngu shisha you blei lawat ladagi kedo ka jing ero. Te kene ka jing ruai ka de Jesus thank you. Kublai sibun susi ke jing ruai ke jing pi ke pasung tenat. Bat to ai bo blai nang kerku ye pi kat ba pidang sekri yo blai lamba ke jing ruai ke jing pi. Hak ne kapor shopping ai kapor se inong kren ngakwa ban penitu ye pi ya inong kren ke janmit. Bat inong kren ke janmit dei i Master Ardison Karpteng. Bat idang pule ya ke BTS final year. Bat idei nalenyong. Tekan dengan pon dengan anak kapor saya Master Ardison Karpteng. Tama-tama aku boleh sabatan lebih berokat. Kemudian kita pun sangat sengi Friday kita orang hakti nang way pada kita sengi kebanyakan kere naban tak sengi sabatan.
terang ba menta pila sngo miet balakran sepang kabakang ya kalat jong kajing senai pila sngo bro citayo menta kai ba kinaki kran sepang ta ka ba pen bana ya khubar u angel u balai bala tho kitab jong pen pau kalnong ba khatsau tem ta pada ngilapai saksi ka ba hnriu kasngi thoding ka ba ngi tiplang baro khoi tem ta pada nginapat ya kapar kajing jenjar u jakob kapar ke jenjar jong Jakob kai ke jeng mut jong kapar ke jenjar ke jong Jakob long ba kalau ia kiri khut ba kimino na kinang ba bat kinong rit bat ba ki so lang ha ki kenhon bat lek ban song bat sa ha ki jaka bari bat bakinja jangai na ki beriu na ka perthai ki angal ki ajeng ba mi ki bakin bam bat ba kendi kat bagi bermanfaat kisah sitom na kijing than bat kijing seliang nangta kilai iya kiru khut jong kaperthai baki silalang bat usatan baki angal jong kila ker sedang kilong baki ne ki angal jong usatan rakat bat usatan kila ker sedang ya kiru khut long ba kilai long ba ya ki jong tho kabala pen bena ha ki benta ba pher jong ka khindau ya kabala ai ya ka hukum balam da kiru khut ki ino ya ki jengat bakhlak jaki bat kenno kabar khe yak sabaton sap de kata ka tho baki ai sak perthai bala dakim ino ya kata yak jengat ka bakhlak jaki namar baki ne ki napap ki bilu jong setan ki ong bak jengat ka bakhlak ya ka baki nget baki ong bala dakim ino ya kata ka jengat ka bakhlak jaki bat ya kata ka ban rakhe yak si sabaton ban rakhino sak sin kang jong kata yo ki bilu kila ban penyap ki hadin ka par bala bu nak bantar jaki kemat bala kila bu ya kasih tek lada pem kelano bala pemino ya kan yam barakhi yak si sabaton long baiki os penyap on sesap pen stamban handai hakane ka por jang ka jing hakane ka por jang ka jing tenjuk jang ka jing jang ta kiru khut kisang aram jai kirasani ha ublai bat haki tular jang u baya kelenti jang jing lat on sapli long baiki ne pada gerak suthu balwat bawat lada kajeng maham kawan nak perthai balawat wat lada kajeng maham kawan nak kibriu jong perthai balada pem ino ban rakhe yak sisa beton long ba pen sa sha pen stam ban na pen sa sha penyap handai wala kataru kim septing hot hakado ki jenjar namar ba kim sa sha pen sitam ban lada kim ino ban rakhe yak sisa beton handai long ba hakamen sim pada ki kalong ka basuk jai kalau kerja suk jai hakam sim wala ki sitam hakadoru hakato kan lagi jaka suwa ba kapar kan po ya ka an ba on penjeri lane ba on pelang an kibaman kilawan tur syagiru khut kirim kibaman kilawan tur syagiru khut ban pin sitam banyaki hendai ki angal hakador kum giru thama kilarim kum kilariam kum kisipai kilawan banyada ya giru khut lomak tadi ki angal jong blai kilariam hakador jong sipai berwan banyada ya giru khut usatan ulah kwa ban yo kalat ban pendu ya kiriu thama lane ban ulah kwa kalat ban pendu ya kiriu khut jong ubah khitam e ubadai ublai henrai ujisu ulah hukum ya ki angel snap long bakat baki beliau jong setan kiwan ban kimut ban lek banyak thama bar kiru khulang ba ujisu hendak ujisu ulah hukum ya ki angal jong u ba un pahara ki kimut ba un up ba un kes dong ki ya ublai on pendan buram da ka ba ulah yate ya tak jutang bar kita ki ba sumar ya ka hukum jong u hakmat jong ki nang mene blai thau bar kes dong ki ba kes dong ki long babat ya udisu on penan buram dak ba on pen kela bat yalam no ya ki ba hok ki ba ap thmin nanti yu kham da masuk ya jingyap kham da masuk ya jingyap ya kita ki ba ap thmin nanti ya jangwan asin ke jong udisu kris long ba wat la kita ki nang pap ki biru jong setan kila thumu ban pen hitam ban yaki rukut hanelang ba udisu ulah sim no eki bat yalam no eki sakta ka ba lupa eki om islam hadin long baklai yaki rukut bakidan haka jing kuslai jing susi nak ai kira bakidan haka jing kuslai ba jing susi namar ba imat baki lakir kut yaki da ki bamman ki basang hak perthai baru kawai
kawai pa kawai ka khmat ka pet persa eki kemat ba wai pa wai briu la ulan ka kinang pop kila pet persa da ki khmat ki ya ki rukhut long dan ki basdang ma septing ba ublai ula ino eki long komno long dan ki bala septing ba ublai ula ino eki ha ka ba khadu makin nyap ha ka ti ki baman ta de jin septing jang ki rukhut hanai la dala pli ki khmat ki kin jin dalai i balai ki la ker sedang da ki angel jong ublai nang ta long ba kilawan ka ken hon ba ki baman ba bitar sla kita de nang pop bar ki angal baman ki ba pen ki ya ki baman ban so ya ki rukhut ba penyap ya ki rukhut hanai suwa ban poi hanai la ong komno suwa ba ken poi hai ki briu jong ublai hanai long ba kita ki baman kilawan suwa ba ken poi hai ki briu jong ublai ki baman kila dai ban ya lang ba suwa ya ki ken hon jong ki angal ba khut ba baran bor kemat ba ya ki briu jong ublai ki rukhut lakir kut da ki angal ki jong ublai suwa ki bariam kum sipai thama bat nang tabut sa ki baman nakriang long ba suwa bakin wan bakin poi ha ki rukhut ki haban nya lang ba suwa nak lenti jong ki sipai ki angal ki jong ublai long ba kata kalong bam la ki ban le ki angal jong ublai ki la pelong ya ki baman ban ken riak dadin bat ya ki angal baman ban ken ran dadin long ba la dal ki da ki angal jong ublai kim sim dan lat ban tur sajan jang ki rukhut long ba ki ban keran dadin bat omnut ban tur sa ki rukhut long ba ka jing lenyar na ka benta ka jing pelat im to ni pat ka ai ka beja ka jing lenyar na benta ka jing pelat im kalalong ka por ka besar khai ya ki rukhut lalong ka por ka ba iting ka ba i serkai syahdu kata ya ki rukhut long ba mir ba sengi ki lenyar habang lenyar ka makila pelat banda ka ba kiyam lenyar pelat banda ka ba kiyam ha ublai na ka benta ka jing pelat im jang ki kwa banlat im long ki kwa balai im ha ka jing pen pa long ha ka jing pau ka baar i don lat su ya ka jing lat im jeng ki i ka ba i don lat su ban lat im long ba ki baman kira sedang lupa ban le risa namar ba ki le i ba ki khut kimla le ai su long ba gini ki baman kira sedang ban le risa kira pir tajam sangap kira pir tajam kira ong komne balai ba ublai jeng phi pelat ye phi nak ki jengi la ong ki nang pop balai ba phim keu sejrang bat pen i la de handai ki rukhut kim sim sa skor ai kum jakop kira ya le bat ublai ki angal ki thrang ban pelat ye ki sap ki angal ki bakir sedang ya ki rukhut kira thrang kira kuat dik ban pelat ye ki rukhut ban pelat ye ki rukhut na ta ka jeng sa na kata ka jeng wan tur thma jang ta ki jong kita ki nang pop rekat bat setan handai ki dai bandang ap sipor amar ki briu jong ublai ki dai bandi ya ka khuri par ki dai ban yo ya ka jeng pen baptis long ba ki angal ki bahak halaka jong ka jeng trai ki sui ap bat pahara ya ki rukhut ublai un amsha ba ya ka kirtang jong u ba on kran ban hapran ginang mene blai thau ba ublai unam sa da lele ru em ba ya ka kirtang jong u on kran ban da kinang mene blai thau long ba kata kapor kala jan hakaba un pen pau ya ka bor ba jong u bat pelat ya gi rukhut long ba kapor kala jan ba ya ublai ba un pelat no ya kita ki rukhut long ba im ki rukhut jong u da ka bor ba long ula pen pau ya ka bor ba jong u bat pepelat im ya ki rukhut jong u da ka buram ba long ba kala dai ka por ya ublai long bakla jam ka por ba un pelat im ya kita ki rukhut nak ka ti jang ta ginang sun nak ka benta ka buram ka kirtang jong u un pelat im ya iwai pa iwai nak kita ki bala ap khimil nanti yau ya ki bala ap khimil nanti u da ka jeng sya dak tak jing sya bar ki bala ai bar ki ba ya ki kirtang jong king latho haki kitab jong ka jing im pada kata ka ba thiang syahdu tata bakala dai ka por kala jan ka por long bakala jan ka por baya ki rukhut on pelat im no long baya ki rukhut on pelat im no ya ki bayasha islam ya kata ka jeng wan asin ka jong uji sukres long ba kira su thu bakala jan long ba kajeng pelat im ka jong ublai kala jan ya kita ki briu ya ki balatho ya ka kirtang jong ki hak kitab jong ka jeng im long ba ya kan ka jeng kiling ide ban keli ngir ahlade balano ka jeng pelat im yangi kala jan
long ba hande long ba kata ka jangwan ka jang uji sukris kam sim slam porsu ban pelat im ngi kibir ki jang ublay long ba la ngi phaya kane phin i ha ka jing tu khana sepang unawa pelap ya kata ha genesis ya ka bala tho ya ka jing ja hak pertai ba ka jing slium hak por ka jang unawa haba unawa ulayalap mit bat singi ulayalap ulasna ya ka jing liang hane long ba kibir kilar kiban handa din ang ba ona lakhang ya yang liang ona ba ki briu ona ba ki bayang jang ona wa larung hapo jang ta ka yang liang long ba ublai lakhang ya ta yang liang sepo lakhang da ki angal ki jang blai mata una wa ulama ham hok iki mit basngi ulama ham ulai lap iki mit basngi ba uslap usawan sak pertain mar khot kilar kiban lut kum ta ka jing lap ki ong me ubru babi balat teman mesti lap bit mesti lap bit hene long ba haswa bak pertai kan wan dak jing slium kan bagi wai pada kira kran ben kira kemne kam tai kang ba unawa bit ustab yu ta uban perslai ya kan pertai dak hene bat haba ki kilawan hiar bat haba ki kilawan hiar wai hene wai ulangam jelap no hakading hak wai dan wai ulangam jelap no hak long ba kila kemi ya ka yang liang kilar kiban kita gibri empat cemlongop hak hai kata ka yang liang ayu kata ka balaper hate hasla kan menjang ba ya long ba hane long ba kata ka yang liang kalaker kalari ya unawa bahok ba da ka yang ka jang kumta long ba lai i ba ya kibri jang ublai kibalam ham hak pertai sepang kajing betar kaban sawan banas pelat imiki ublai sya ya kibaman ulong sya ya kibaman bakin penjat no ya kita kibab kemi ya kajing wan alsin kajang uji sukres long ba kajing wan alsin kajang uji sukres long ba kibab kemi ya ka jingkala ha kajing im jengki bar kibam dam ya umrat klau bat kibam dam ya umar klau bat kibam pediang ya kadak kejong long balai i balada lasya ya kibam man bakin penyap dak kawat lam ya kirukut usatan bat baru keken hun baman jong kin sngahun bat kano ka jiri sa ta ka jeng keman kan long nak banta usatan bat kibiru kejong namar ba unjuk sengsar bang ya pertai mo unjuk sengsar ya pertai hak jing le hak bakut ya wai artat kejong bat kirukut long makta ka dikje keman ka bakra huru ta ya usatan ba unjuk ban sengsar ya kirukut ban yo ban sengsar ya pertai hanai unam yo dan leleru namar ublai sya dan leleru ya ki nang pop ya ki nang mane blai thau ya usatan ba sengsar ya pertai te halor kata ki ba islam ab kemi ban yo kemi ya ta ubakile kita ki bar kiban ya ka jing ong ja ka jing perkat ya ka jing kiu sabnang jing kirukut kin si ya ka jing sumar di sukher ublai ya la kibriu ba yo kemi ja ka jing pelat badan buram jongki long ba wala kata ka jing keman kata ka jing risa jong ta kinang pop halor kita ki rukut kan amnan bor dari leru namar ba kajeng pelaj kajeng blai kalacan long ba haba kiru khut kilami no na kinang ba kilami no na kinang ba na kinang ret ya ki bala be na din na kiken hon ki bathmu penyap deki long bala thmu penyap deki na kita ki bam hok na kita ki bam man penyap ya kita kiru khut hare ki watlam ya ki bala ra bat penyap ban penyap ki biru kajeng blai ki lakhan lakhot bat hab sekendo kum uplang balayap style long bata kinang pop ro kim sim thli hak ti jeki adap de kitiar hak ti jeki ban penyap ya kita kiru khut ya ki ba kemi ya jaman asin kejang blai hane long ba ki wat lam jeki ki sun jeki ki tup jeki kita kitiar ile thma jeki nang pop long ba kla suhab no ahmadan kla suyap kum ki plang biap stai habang yap stai mo yap stem yap lut mlong su ta su ding kila ingot barak khot long ba ki angal jong blai kila long kasti ya kirukut habang long kasti ya kirukut mo ba kila long kinang ya da kasti banyada ya kirukut kabla ki ang bat linyar jam sengi bat mit na banta ka jing yo lajim long ba ka jing lanar jang ki kala lat kiu sya ublai sya utrai ubah beneng ubah kli tam ubah kli tam long ba la sak sengi hak sengi sabaton pin sai i la sak sengi hak jing sang pin sai i su sai ba ka jing plat ya kiru khut
kaladan hajan ko mangalapli menne bak jeng plat im nya kiru khut bau blai un sawan long bakala hajan ko mangila sho menne men miet bakala jok jeng sen ai kala khang no bakala khang no bapap tu nang pop ubahok tu nang hok kinam la su ban ai ta long ba yak dak kejong ublai ladap thodak hak khri jong kibriu long ba on nam dan su kono pada kalat takum we ban le he long ba ki bahok kinang hok ki bapap kinang pop he long ba on lawan ta kapor kejong jakob ko mangila isngo menta ba kali kapor jenjar giru khut jong jakob hande datang persi ba jenjar jong giru khut kan sawan namar ba kibriu ki baman temu ban penyap ya ki video ki jong blai hande kan mau bayaki lakir kut da ki angel ki jong blai ki bariam kum ki si pai thama banada ki khut ublai unam sa lono bayak kirtang jong u on kren ben da ki nong mene blai tha long ma dai ba kum ha kan ne ka par long badai bakum hakane kapor kabaki angal jong setan kidang wan jan si jan sakiru khut ne kinam la banyak lang ba ya ki angal ki balakir kut ya kiru khut ki jong blai long kum hakane kapor kajeng plat im kalawan lalu baki bidu khut ki lating imar ki laong bakane la dai sakta kajeng pinstam ben ya kabangi haban nyap hakakti jong ki baman handai ublai unum sa ya kata long ba kajeng plat im kan sawan namar kejeng plat im jong blai kalah hajan ya kiru khut jong blai phir sa isnga ya kata la sa singi hak si sabatan to blai nakul khui phi bar okhay Kulisibun Master Ardisan Karbuteng ya ka kubor ka ba phila ay pan jongi wep iwe ya ka janmit te hak ne ka por ha swabngin panwai nin yarai sakawi ka jingrai kanambar jingrai ka ba ars pa nyusan na ka ba thmai ars pa nyusan na ka ba thmai Thank you.
Hakan yang por syabangin penuai ya kan ya jing sekri ke jongi ngan khot ya pastor ban ai hangi ya jing doi penuai. Teh jua kata ngak syukwa ban pen kan mau ya pi ki para bangai ba tungin ya kan mau ban doi na ka benta kalong ying ke jong ai bor kata kalong kemat ke baningkong bat ke baar bangin kan mau ban doi nam ta ka korsen meeting jong ka kasih jantia conference nata kabalai bangin duai namta kani katayo jing duai ke jongi bat kabasau in duai ru namta kani ka klam ka bangi amat menta te kana por ngan khot ya pastor mana yangi ke jing duai penuai tong ini pedem kleb bat ngini duai Ablek pajing yu bab nengi ko abanai ngo yemeu blei namar ba mela don kalem bangi hakane ka jing pule jungi hakane ketiyo jing wai baro istio ba mela pedon kam yi shikri jong me nadoki ba yalam yi kejing seng bad hadoki nongkren bad hadoki baru yalam yi kejing wai atrai ngi duai ba ngi ko abanai ngo baro yemeu blei klem meu blei ngim laban pendep yi kene ketiyo jing duai jongi but I trying and why me blame me I think man kerkhui ki nong esim taparo na do ki bayalam mi jing seng but do ki nong kren but I trying ko ban ai ngori me blame ya ki nong yalam menta ka metro na do bayalam mi jing ruai margarine kharmo phlang yai pendap bayalam ya ka jing seng but ilok ruba ai ya ka jing ruai but I try kam tam yu shakri jong me iba artisan ibalai samingi lang baka kten ke jong me ngi duai be meu blai men kerkhui ki baro kat be kidang pteng ban chakri kam jong meu blai ne koi ka por koi pan but a try ne ka por kumbangi la duai ke ti yo barstio ikimat jong jing duai ngi ai pteng ban duai menta ka mer kum jo henry rungkat ber ke jing ai ngo ke jong ya try kam tam be mela dur kal lem ban ngi hakine ki tayo jing duai ngi duai be meu blai men ai pteng ban kerkhui ngi kam tam selesai kesngi kat banginang pendep ye kene ketiyo jing doa ki jongi bara try kerkhui ye kinong esim menta lesai kesngi baro kam tam ba kilaban ye pteng ban ai ngi kata ke jing bam kenjam sem kam try ba ngadwai meu blai min ai pteng ban kerkhuru ban der kalem bar ke long yeng long sem jongi ai bor nong said a try kerkhui ki a try phao mun sem khoi jong me un long par lok ba jantam e bar kalong yeng long sem jong ki om tang kalong yeng jong ai bor han re ya baro ki long yeng ki bay kendo ki jing siu si ha ke ne kapor ngi duai me blame men kerkhu ban men phao mun sem khoi ba un don kat lem bat ki yeng ke sem ke jong ki ba a try ngi ai teng ban ngi kwa ban ai ngo ye me blame ne marba ngi la ban pendep ya ka cruise online zoom crusade meeting jong kasi jentia conference menta kamit ni laban pendep a trying ko ban ai ngo email blay klem ka jingdor ka lem jong me a trying im laban pendep ye kene ka crusade meeting ni dua email blay men kerkhu ye baro itu khubor ka ba kila phla ai ba itu khubor kat ba kidang don ha ka YouTube channel jong ka kasi jentia conference kan yai teng ban supreme keleng saudong jong ka kasi jentia conference ba yo snyo kin yai teng ban yo ye ka jing kerkhu a try ban ngadua me blay men yai teng ru bandar kalem ban ngi khamtam hapdeng kene ka jing e jong kene ka jing pang bang ye ka do menta la de long gomon jong me blay men shimno ye kene ka jing pang kenang bangila ban wan no iske yeng jong me but a try la dam long gomon ke jong me kum ta haru a try
ngi duai be me blai min ai ngi kabor bangin ai peteng ban shania tli ha me blai kumba u job u shania wala pedeng ke jing le bangi kendo ngin nang ban pet ki khmat ban ngin phai ki khmat jongi shame u blai bara tribe wai no ke jing slok jongi ha ke ne ke jan me ke de ke sngi ba ke tang khoi ki jome u blai to ai be ke jing ej ba jome u blai na bom jukut shabom jukun ke jing ai e khun barwai jome Jesus Christ lem ba ke jing slok jom sem khoin to ai be ke ne lai we jing long blai ki ne peteng bedor kala ban ngi wei badan hala ki jong ki yeng ki sem ki jongi na do menta hado ki bom jukur rukum jo amen.